U kyrtong MP ka Regional Democratic Alliance, RDA, u Bah Robert June Kharjahrin, ha ryngkat ka kynhun RDA mynta ka sngi ki la hiar sa sha Mawlangsu, West Khasi Hills District, na ka bynta ban leit pynsngew sha ki paidbah katei ka thaiñ ïa ki nongrim jong ka RDA bad ïa ki mat ïakhun election jong ki ha kane ka election MP kaban sa long ha ka 19 tarik Ïaïong 2024. U Bah Robert June Kharjahrin, kyrtong ka MP RDA, haba ai jingkren ha ka jingïalang kaba la long mynta ka sngi ha Ïew Mawlangsu, u la ong ba u Ma Ïeit Hoping mynba u dang im u ju kren na ka bynta ban ïa pynbeit noh ïa u pud u sam hapdeng ka Meghalaya bad Assam, bad ka dei ruh ka jingthmu kaba kongsan eh ha u. Hynrei sngewsih ba u la leit na kane ka sla pyrthei khlem da lah ban pynbeit ïa u pud u sam. Shuh shuh u la ong ruh ba kane kajuh ka mat ïa pynbeit pud ka dei ka jingthrang jong ka RDA ban pynurlong ïa ka jingïapynbeit noh ïa u pud u sam. Bad lada ki paidbah ki ibit ïa u ban long kum u MP, un buh ïa kane ka mat ha khmat eh ban ïakren bad ka sorkar India. Bad lada ngi lah ban pynbeit noh ïa u pud u sam, kan dei ka jingai burom ba don jingmut ïa u Ma Ïeit Hoping. Por, para baieit. Ma Ïeit Hoping mynshuwa u shait kren ïa kane kawei. Bad ka dei ka personal mission jong u ba u kwah ban pynbeit noh ïa u pud u sam hapdeng jong ka Meghalaya bad Assam. Sngewsih ban ong ba u la khlad noh na kane ka sla pyrthei khlem da lah ban pynurlong ïa kane. Nga la ïoh ban ïakynduh ban shongkai bad ki bahaïing hasem jong u. Sngewpang lut ban ong ba u hap ban leit noh na kane ka pyrthei khlem da lah ban ïa pynbeit ïa u pud u sam. Ka dei ka commitment ka jong ngi, para baieit. Ka dei ka jingthrang, ka jingangnud jong ngi kum ka RDA ba ngin pynurlong ïa kata. Ngim kwah ban kular ïa phi da kaba shu kren kai. Kumba nga ong naduh ba nga don hapoh seng bhalang, ngi la trei minot bha ïa kane ka kam. Ha ka jingïadon lang jong Bah Pangyang, ngi la leit, ngi la tur ha kylleng jong ka border area. Ngi la kren, ngi la ïasaid, ngi la don ha ka khia ka shon ka jong ki. Lada phi ibit ïa nga, ngan buh ïa kane ka kam kum kawei na ki kam kiba ha khmat eh ban ïakren bad ka sorkar India ban pynbeit noh ïa u pud u sam. Nga sngew ban ong, lada ngi lah ban pynbeit noh ïa u pud u sam, kan dei ka jingai burom kaba don jingmut ïa u Ma Ïeit Hoping. Kan dei ka burom kaba don jingmut. Namar ka jingnoh synjang jong une u riew rangbah ha ka dong ka thaiñ ka jong ngi hi baroh kawei. U la im sngi ban pynbiang ïa ki kot ki sla, nga la ïoh lad ban pynkhreh ha ka jingïatreilang bad kiwei kiwei ki riew rangbah ïa ki thup kot, ïa ki kot namar u pud u sam. Ha ka por ba nga dang long kum legal advisor jong ka District Council, nga la ïoh ban pule ïa ki shithi ka jong u Ma Ïeit Hoping. Nga la ïoh ban pule ïa ki memorandum ïa kaba u la phah naduh ha ka por kaba u dang dei tang kum u EM in charge border, EM in charge land jong ka District Council. Ki la long ki kot kiba don nongrim, ki la long ki kot kiba khia thaw haduh katta katta. Lada ka jaitbynriew ka jong ngi ka burom ïa une u riew rangbah, nga sngew ban ong ngi dei ban phah ïa ki MP kiba sngewthuh ïa u pud u sam. Ki seng ri thor, para baieit, na ka por sha ka por ki la shait wan, khamtam ka party Congress. Ki ong, jied ïa ngi ba ngi don ha Meghalaya, jied ïa ngi ba ngi don ha Assam. Ngin pynbeit noh ïa u pud u sam. La 35 snem ka jaitbynriew ka jong ngi ka la jied ïa ki, kaba sngewsih ka long haduh mynta kane ka kam ka dang sahteng. Hato ngi dang shaniah ïa kine? Hato ka long ïa ngi ban phah biang da kine ki juh ki briew ki bym pat shym la kren ïa kane ka mat, ïa kane ka jura hangtei hapoh dorbar Parliament? Ta ngin dang long kajuh ka party kaban mihkhmat ïa ka sur, ïa ka jingangnud ka jong phi. Ngin ïeng na bynta ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngin ïeng na bynta ban ïada, ban pynneh pynsah ïa ki snap kiba kyrpang ki jong ngi. Ngin ïeng ruh na bynta ban kyntiew ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi ha ki liang baroh. Leit ha ki ïing ki sem ki jong phi, pynshong nongrim, pyrkhat bha. Bad lada phi ïahap ïa kiei ki mat ki jura kiba na ka liang ka jong ngi, ngi tyrwa ha khmat jong phi, sngewbha jied ïa ngi da kaba phin ñion ïa utu uba dam marpyrshah ïa ha ka dur jong ka bom. Ai ba shisien pat ka sur jong u Sing lyngba jong nga yn pynsawa hapoh Parliament. Ai ba shisien pat ïa ka sur jong ka ksing, la ïa ka sur jong ka bom, ngin lah ban pynsawa hangtei hapoh dorbar Parliament. Kan dei ka sur ban pyneh daw, ban pyneh rngiew shisien pat ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Kan dei ka sur na bynta u paid Khasi Khara. Kan dei ka sur na bynta ki nongshong shnong ba don burom jong ka Bri u Hynñiewtrep hi baroh kawei. Kane ka sur ka ban pyneh daw, ban pyneh rngiew sa shisien pat, ba ngin ïoh ïa kita ki aiñ ïada ri kaba paka, ba ngin ïoh ïa kita ki jingïada ïa ka jinglong kyrpang ka jong ngi, ba ngin ïoh ruh ban kyntiew ïa ka jaitbynriew ka jong ngi ha ki liang baroh. Tang ka dei kine ki ktien ba khyndiat.